Ha ka jingïalang kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 162 u Woh Kiang Nangbah Khlawait ka Ri Lum Jaintia, ba la pynlong da ka seng Kiang Nangbah Ïasiat Khnam Memorial Society ha ka 30 tarik Nohprah ha Kiang Nangbah Memorial Park, Madiah Kmai Blai Syntu Ksiar, na ka liang u Dr. W R Kharlukhi, MP Rajya Sabha, haba kren kum u kongsan, u la ïathuh ba kawei ka kot ba kyrteng Memories of Seven Campaigns kaba u ïoh na uwei u paralok jong u, ka dei ka kot kaba ïathuh khana ba shisha halor ka jingïakhun u Kiang Nangbah bad ka sorkar pdeng ha ka thaiñ jong ngi. U ong ba don bun ki jingthoh ba ïoh na ki kot sorkar, tangba kane ka Memories of Seven Campaigns dei kaba ïathuh ïa ka khana ba shisha. Ka jingïap haduh 200 ngut ki shipai phareng ka dei na ka daw ba ki la wad bun ki lad kumno ban ïoh kem ïa u khun dap shynrang ka ri. Hynrei haba khatduh dei ki briew jong ngi hi kiba don bynta ban kem ïa u Kiang Nangbah. Ki kyntien ba u Kiang Nangbah u la ong shuwa ban ïap ki long: Lada ki khmat jong nga ki phai sha mihngi, ka ri jong nga kan ïoh laitluid. U Dr. W R Kharlukhi u kubur ïa kane namar ha u snem 1947 la ïoh laitluid ka ri, bad ha u snem 1972 la ïoh ïa ka jylla ba pura, kiba pyni ba la urlong shisha ki jingkren jong u. Ha kane ka sngi u Dr. W R Kharlukhi u la kular ruh ban ai 10 lak sha ka seng Kiang Nangbah Ïasiat Khnam Memorial Society, khnang ba kan ïoh ban pyntreikam ïa ki jingthrang jingangnud ha kane ka jaka ba don ruh u mot sahnam u Woh Kiang Nangbah. La don ruh ka jingbuh syntiew ha trai u mot dur u Kiang Nangbah bad pynher ïa ka lama, ka jingsamprais ïa ki nongjop ha ka jingïakop ïasiat khnam jong ki kyrdan bapher bapher. Man ki nongjop. U Formi Rangbah u man u nongjop ha ka bino ïa single. Khublei shibun shisien. Kamjooh leh. Nga khajiak eh u pynshah heitu ha kawa em kawi ka report mynsnem ha i por wa man la u chief guest heitai ha Seiñ Raij da ïa lyngba ka WhatsApp ïa ka kot wa kata ka pyrtuit ïa ka kot ka Memories of Seven Campaigns. Da u Doctor James Howard Thornton. Kata ym toh ka report sorkar. Bun i ba leh research, nga leh kawi na ki research jong nga, kawi na ki bynta jong research jong nga. Da thoh ïa ka jingïaleh jong Kiang Nangbah ha kane ka thaiñ jong ngi, ka jingïaleh laitluid jong u Kiang Nangbah. Hynrei bun na ki record kiba ïoh i, toh ïoh i na ki kot sorkar, ki file kiba em ha ki archives, kiba em ha ki records jong sorkar. Hynrei kane ka ïoh na u paralok, ka ïoh ki kata ong ki memoirs, lane ka u doktor buh u, ka ïoh na ka ïung ka sem jong u. Ka thoh, ka sakhiat ïa kine ki jingïaleh. Ha kine ki jingthoh jong u, khana ïa phi ka jingïaleh jong ki phareng pyrshah ïa u Kiang Nangbah, kaba ïa u medical doctor u ïalai surok wa katu ka regiment wan campaign shaini. Kam wa ong ki paidbah, par ki phareng pynso haba wan ki sha kine ki thaiñ jong ngi. 200 ngut ki sipai phareng ïap ki heini ha Ri Jaintia. Le ngut ki sahep phareng ïap ki ha ki jingïaleh wa u Kiang Nangbah heini ha Ri Pnar jong ngi. Katkam kane ka report ba dang ong ïa u president jong ka seng jong kane ka jingkhnam wa ka dei pyrshang jong u na u ma Hercules Toy, no? U man u president jong Seiñ Raij, ne ïa ka shu, lem tang te leh dong, ïa ka copy, ïa u duh bi. Wa ka jingïaleh jong ki phareng heini toh ka suk. Kam ong kawi ka comments ki, U bru nyngkong ruh u sdang ïa kata ka thma ba ong ki guerrilla tactic. Ba u ïaleh ïa kane ka thma, ba u kam ong phi katne mo. Kynjit ïa ki special force kam US, ki SEAL, ba lai tu katto katne ki sipai tang ba pynkulmar ïa kita ki sipai ba bun. U Woh Kiang Nangbah, te kane ka style ïaleh u chirup, ïaleh u chirup ki paid ïa u, ïa ki phareng. Haba poi pyrkhat ki, hai te. Ïa ki lawei ki pynah pyrshah ki. Neibhah te ïap ki haduh 200 ngut. Neibhah ki daw thuh ki lad ki. Ko kamon ba u ïoh u kem ïong u khon dap srang ïong ka Jaintia ka. Haduh ba kam ong phi pun de ki bru ïong i dem ni te ïoh u kem ïoh. Te nga duh kata kwah u khana hei jingtoh wa kini ki jingïaleh ïong u Woh Kiang Nangbah. O, ki jingkyntien ba ong u, lada kyrwoh ïa khmat sngi sngi, ka ri ïong nga da u lai lut. Kam te nga ngeit nga, ha u 47 ïoh ïa ki ngeit lut. Ha u 72 ïoh ïa ki state ïong u. Ba ong Woh Kiang Nangbah. Te jia, kam ong phi. Te khana shuwa da ïoh, kam ong phi, ïa luti. Lei ïa u Blai ïoh i stad, ïoh ïoh, ïoh kamon. Ka ri ïong u, shisien ka sngi. Toh, toh u ïap ïa u. Hynrei ïap ïong u pynim man ki ïa ka jaitbru ïong u. Nga, hana MP, nga mano MP ïong ri Rajya Sabha. Nga im burom. Shi khon ïong ri Jaintia. Khon ïong ri shnong Jowai. Nga poi ha kane ka kyrdan. Ym toh da ka bor ïong nga. Hynrei da ka jingkyrshan. Nga ha ki wan wan ki program wa khot ïa nga shane. Ngam ju kyrngah. Nga sñiaw da kyrngah. Nga man u bru khlem sarong. Nga ju kynmaw ha i por wa mano u president ong JSU. Ha ki jingïakhih wa o bun phi khynnah khynroo wa da kha hadien itu u tip phi. Katwan wa ïoh ka jingkyrshan ïong paidbah ïong ri Jaintia. Nga kynmaw bha ha i por u kem ïa nga da tynrah ha i te thanat ha i te por ïa kane ka Meghalaya Preventive Detention Act dang tip kam ka Meghalaya Preventive Detention Ordinance. Da khreh u rah sha Shillong hajar paidbah mih ki, ki sodong ki ïa ka thanat ha Jowai, ban sih hap ki pynlait. Neitu pynman ki jingïalang haitai ha madan Dulong kita. Toh ri te nga kynmaw ha manda join ïa ka politics ha u snem 1998. Ha i por u dang em ïa ka UDP, hynñiew seat, ki khon ri Jaintia ïa ka party u nga em. Nei da wan manda em wan ha wi wan ka party, nga kynmaw ha ha u snem 2003, dang saiñ nyngkong ruh ïa ka party NCP. 27,000 ka vote ïoh ïa kane ri Jaintia. Kat ha u poi 2008, APP wi among ye. Manda poi ha u 2018, ka party wa em o ïoh ïa ki ngut MLA, nei tang toh ri te i toh ka bun paid ruh. Na kane ka thaiñ ïong i. Kamjooh ha u 2023, APP shu mut ïong i. Nga dap da i sñiaw ïa ka ri Jaintia, nga sñiaw. Kam u da heh da san, da pynheh da pynsan. Kha ïa nga heini, nga sñiaw wa kane ka ri ïong nga toh ka ri ngam ïeng ïa u shu kylliang ïa phi ki khon ïong ri Jaintia. Kamte ha kane ka sngi nga da wan ka MP ïong Rajya Sabha heini. Kam u da ong toh da ka jingkyrshan ka ïong ka shnong Jowai, ka toh ka shnong ka ïong nga. Wa ka ri Jaintia baroh kane nga ïoh u man MP. Kam ka dak ka jingsñiaw Hooid, da pyrshang noh ha kine ki snem ba dep, katba ïa ba jop ba jam. Neibhah nga man u MP jong ka state baroh kine wa u e ïa ki scheme jong nga. Hynrei ha une u snem wa kut, ha u 26, ka rai wa la kamon kamon ïa kane ka scheme ko u ïoh hadien jong ka financial year 25-26. Katba ïa lem ïa u pynlut ka ha Jaintia. Wa kamjooh leh ha ka shnong ko kha ko pyneh pynsan. Kamte ha kane ka sngi nga ong ïa phi, kaba phi kup phi nga ngi burom. Ïa nga ong, lada nga ym shu kylla, nga toh u bru khlem sarong. Kular ïa kane ka Kiang Nangbah Siat Khnam na bynta kane ka memorandum ko e phi nga 10 lak tyngka ko e phi ha kane ka financial year. Kamte e U Blai Kynrad u em nang u shluk ka ri u jaitbru jong ngi. Kane ka ri ka jaitbru jong ngi, U Blai u kyrpang. Nga ong ïa phi, wan noh ha kitu ken kitu ïoh, ha ki por wa em ha katu ka thma wa sdang ka thma ha ka Middle East. Nga wan noh. Hynrei lada ngi nujor ïa ka thaiñ Middle East, ka thaiñ Israel, u poi ka jong ka thaiñ ka jong ngi. Ym em ka ri ka thaiñ ko palat ïa ka thaiñ jong ngi, ko Blai ïa ïa. Nga kamte nga tharai wa ngait ïa ka artist no, Blai ïa no ïa ïa. Kamte dei kine ki ktien e khublei ïa phi waroh. E u ïa ka seng u nangku u nangroi ba khajak u ade te hana ïa phi.